Kumnipat parlong ila ya kendo bang session ni ka videos besan mai ke jonga ban ha ka ne ka sngi ke bamta ngadang wan don kamar ta na sipo boir mbong ban benta ni ngla pe ni po mulai muyong ban ngarang kre artat pan phaino sha la yeng tangba ka ju kaporu nomor ba kana kham kroi ru kapor ban ngadang yo lat ban ring videos no khnyati ngala shu persang ban ring videos kai no hakanika jika ka compare ka ba umshim dedan satya ki ba tipru kumju tele sihagi parana mulai hi ki ba la head asan shapo mulai ban kireurim ki bala sana ru khaman shapo mulai te le se kila te bhaya kane kal ti ka ba ngaya nya man taru bat sin pedru kila itu hi ka di shei man ha ka ju poru te tangkini ki khna samla ki ba man ta ban ki wi par ki ba sa khamna shajngai ka mulai le se kinnum itu satya ya kane kalanti ka ba ngaya ngam ta ban kinum itbihiru ba kade syakanu ka than hendrei ha ka tin shai te ya kane ka bam ta ba ngaya ngam ta ka di ka rukomlong jong kane ka jakane ka ilong khincha ban ka ilong pangat baru wan aba kasngi ka shit karang ne ban hamarang ni hilarangi phai shin kalyang kadyang ka jonga ngini I kindyang ni kawa ka ba he bha pet mo nang ni rangi pen I phai sti ti saporum sa ti sa tham stay ngini ya ka te kawa blong ngam phan te athrai fin I na ba athrai ka ni ka camera ka ni okya chi fi ba yu I ti sapo pe I ka lo ngam ha ka wa sti sapo ti ngan pan le thu pa de hiru ka de ka wa ayu ka te ban ka kerteng kumnoru ti ka wa ban ka don mara eru hare yang ne ya bi shi sha shi shirung ban pinyi hi daladi shei ka ni ka suro kai lam ban ke wa ayu ka te ru ka dei te kham pasram shu ngene ya tluno sha sti sha po khanang ban puin ru kham kloi sha ni ka chaka ka ba ngat pin ya phi ti hangni pat parlong ila poyer tar khani ka jaka kabanga thamu bagan pini ya phi ban kuma phlai I hangni pen na kadyang shakamon ru kidon daki deng he sura ban kani kalat koi ka ban le penyalam ste koi ka ti ban ngan sa ledru shte kalyang la dang ra on phain te na rumber pede pe mata I badyam an man I ka linti ka blong ra khlau phak ba long crowd samadika surok rupre ka bhabat kan ka surok dina do ki snam ki ba handai thai do min shwa kan ban hangni ka chakang indala ya shu kham shman I ti ka shurong rong blue ban kan ka ilam shaka wai pan ka wa ba ka ba he bha ka ba ngila ju tep ba ban la ju tep kulum shitlup ko pratheiru kom kata ka pong umnyam lani ka wa umnyam ka budan hune po dam sai ribhoi ban kumjuru nang nena ba yenga kadang dia po mulai nong kwar pan kumniru kanika surong kapoi bit hangne apo bet berkarung bet shati shapo ban ngan supen kanoi pilar de ba pilikai po Orchard Lake Resort nang tena po damat pada pada nang tena po jakab sishong liang tu kapak pensi I rupade kadan sakawi ka surong kaba de surong rong kabala ngam no shapo kumba kalong kumni kumba phi ya kanika videos ka manta ban thik hiru ban katu ka suro kami kanon beteng biang ni bat kaniru kami biang tu po ka jush tu po ka Orchard Lake Resort ka bangi ong ka ne rupak ne lum ne rupak stay ban kani ngi ong ka surok la tirem ka ba ki pat ba man shwa handai thai ki shi ya inti pen kambanyal ti haba 1 kyu po shlon ne bri po ribhoi ha ka por pam padon satya kani ka drinking dam sat la ne ma kani ka dam sait kam padon hone kani ban ka shudang tang ka wa umnyam ban ka shudang tang ka wa umnyam kan ban ki shnong brio sura ki lispo tama ka paso si hang pedeng iba kalong ba ki bon ba ki jabo jaban ki jakhliaru ki ba la sata hang ne ro wa pet kumbeng lai I hang ne kita ki snap jambam ki bilor ki plastic chips ban ki sinduk secret plastic beri ter sipun ba ban ka I jakhlia ba ka umru haman ba pet ne te ban
kamdi khoi pala satya haka jing sha itnat bha ba ka he bha ka ombat kamlong shu kum ha gitu ki snam ki bala no ha ka ba kala terkhong bat fly i ka videos ba shakmar ka jonga ro ha ka por ba ka terkhong kane ka dam nyam ba ngaya da kan ka jo hi ka bait bangarung shadu stisha thoi do jong ka dam sain ban hangni mata pre kalong ikin cha bha ha kane ka chakaru ka ba dan tabat shimra dan bridge tia menuru ban i kan mi sa ni ka puring nen po waru smut pa danget parat kita e bro khote to nga beteng ban pni fi ba nga ya sin pat po blong khrau khndiat te kum ni pat pade ngamut ban persang ban kyu ka si jon war bang pat ju kyu hiru menu sakanti ban ngai bakadon tika jing ja jing jot youtube ko tin tai ban shukwa ban pen i ke jat bala per tat kan ya le tiang ne ti dapat ke ilong kerja wa ka jaka ne ban ken ke yang ru trail cd bala national aslam ha ba kala shu prano ne ban lesi ki ba sa kam shin ki than bu jupui bhash ni man la porte kila khamte ha ban lesi ba pe ane video jong haru ken sa jubab hi haki comment section ken ba ga ka jaka yu ban nang ne pan i ken tiang ya ka dam station po ban kumach kan ma ya phi ba hakin ki snam ki ba let tu ba ter khom bha ka ni ka dam ban hakan ka jo ka videos ko jonga heru hakan ka channel ko jonga fin i ka videos banga ya hadu ste kilo mste silyang ste ki ba he ti ki lo mste na poi ra ka pai hadu ste jeru spo blong dol nong ste kan ma ra pai war ba ka ter khong lo ni ka hane po dambar kam dan show ti nang taru ka te ste silyang ka de spo ka snong maulan dam te menta nang ne pade nganya le ban lit phaino bat ba ngan rung pat pade sanak tu ka lenti khndo kan ban i ka tu bat pade kan poi hamar sano ban ka do ka no ka jing itanan ka jokani ka pum nya pala ben atu ka lyang te developer tan ti tai shu kwa banya pesndon artan tok me artan ngan ya no hi chan ti prong shu kwa ban per kamau ri phi ba sakam nau ba ha ka pakut chokane ka videos pade de ga jonga mata ngana la tersat atat yai tai videos linkon iba red phai balong i kumbang shi ong akti nong wei cinematic videos long i videos bangla shna karpang bangla pen edit phai phang jokane ka jingwan jonga ha kane ka jaka manta ban pentala pe to videos fancy i danang music ban kalong komba ringdor itanat kamto ban ka personal ya phi ba pen ya kane ka videos ti sakan mau bat wan plat setia ban ya pen hadu bakut jong kane ka videos kan ti hangni pedeng ya apo ne po kane ka surok ndok ne pen shateru dan sakoi ke yeng ban shani kalyang kaman jong aro i ke don brev hi ne ki ba ya sa ani ngam tip ki diki ba tri shani ne ki ba shani ne ki ba le yu ngam tip de si tamai ki ba de ki ba de don kam ish ne ban ong mun sa kam tu ngam traile tu i ki tha jan i kam tu ru ban ang ne pederu i kendiang kane ka dam sai ban ngasukwa ban kan mau he phiru ba ya kane ka jakang ne de kane ka jingwan tu jo ne ko nang ne ru jo ne ka waham nya ki ju ong ru ba ka de ka shinturdam dane ka ta ka jing stang e ka jingwan tu jong ka wa kan ki wan ki wa pher baret te ka da pe ni ki dang he ki stang he hadu ba kana tu shne shpo wa nyam ba ki dang he shu kan te kani ka suruk ndo ne ru kalong kum ju tu suruk ro hi ban da apo hene ka ngamno shne shapo hiru pen ka kun ti kum hiru chu pen phaino ne ka bai banyo penyang artan o hne hi khang ban yo ring dor shu ha kani ka jaka ka bam ta kan ban ani ka liang ne ru ka i tanat hi ka jaka ru tamba ki yabon hi ki jabo jawan ru ki ba yabra hne ne po ru wa ru dom kum ne wan hne khando ru kum jo plastic ni ki klad di plastic tu ei nan ki pleng cha plastic shana ki ek i bun cha ban lada pen jabo community kamlong ka ba itanat ya ka maryang kan
man ngasus ngoban ong rubal ladai tu ki beri buan kai shin ki jakai gum tu e ladai kia bam jane kia le sung bhai ki diban chia lumno shijaka kan ni tu ki plastik ki jabu jaban e thapo plastik lani thanglo snu tu pok ding ru handai pen nya brat kum ne po e kalong ba le dusman ya ka me maryang e te kamlong artat kin ki ba itnat man ya penjabo ya kamaryang lani ban ya le khlam kor ya ka me maryang nen marba ka me maryang kamju le dusman satya ngi hadai ka ai ngi de ki ek ba bhabar ki ba darjung toy suta kan te kumtang ha ban long don akor ban kumni ka hare par ga i ka bailo jognia ba kala kala kadya iti signal tem nga pen ko ite mentan i kumto pen ini signal pa la kadya angnya ban sia habshu thabak thab yang nok ni ban kamni li artat hi kawini ki daw ba perknaw nga baji kadya ba kin signal ni di ki khanar ri ru le se ki madaya le tin tu shi khum khata bha shi kham long iskun moi ni bi mi to isbar mi ala eng to shikamlong kta im tur tamba kan mam ta ne pat prate kadi hibang company ko ngai to ki tana deng e ba shuru sharyam to in marbai pun bagi tana deng ir kimi tamspor surok to kan marba kalong khrau ba kan hene kanika chaka kan timta pat pade kadi kalum shte pade ban shte kadi nakathan surok bane shapo morundam ban kan nakate silyang kalum ko dan ru ka surok ba mi shado shapo mayrang ki ong kumta kan karkum ka jinya thu jong ki breu im to ban ngaru ara thmu ong ba ngasle ai ka no ti khanon pin ilanti ya phi ba pe ani ka videos ka chonga ti kumni pat parlong mentang ada ile ban mino nakanika jaka ban ban phai no shalaki kam ki jam ki barang sa ki jonga ban shayeng le jongru kumju ban kumban chu pen kan mawe phi pro ba kanika ba de bawan ne nga ngets kam ba phya kan ma hiru ya kawam khra kawam shirpi kaba yan sha lumo ba nang stay ter ki wa ba pher ki bawan na po sur shlo ondai kila wani wa duit barin kumto barki sedang ban miski wa he bar pade ter ki akan do ulang hang ne apo shentur jongane kadam kin bangi ong kane ka shentur dam ban haka jingsha na ka jongaru ngau don kin ka jing thu ban do wandering videos ya kane ka shentur dam hi menta tamba ngala persang ban wa dan ti ban yal ti pade ban mi shapo shentur dam ngami I pade ya kata ka jaka ka ba ki wanlang ki niki lai sautli haka ju ka jaka kan bikia ka bakinya kendu ulang haju ban ngala persang ban pen na sa ni stil tiru ngai ba kamdan shu to ka jaka kan to lenti ban shu ya klumar hi shneru ngasung salyate kumta ban si ngai le ban shu pun honno irade bat kumjur ban pni rak ni ru epi tang ya kane ka e ka ba ngai I bat panga shamhi daladi nang ne ban nang ni ru kumju ngin yu I kane ka shinturdam nai ni jakai ne ba ngashu ring videos nang ni na jrong lum khndial ti shate ka thamdo ka deken ti kumni pro rangi pen ani ban nga zoom ya ne ka video sangni fin I ba kani ka long ka kinjawa ka ba he bha ban ka ba ki wa ba pher ki wan tu ber ki wan kendu lang hangni ken ban la di bangi ya khamsi sanang le se ngila ban I bha ya ga shinturdam ban le se ki ba sa shin ki than ki khamte bhairu ya kilanti ken ti parlo hane ber premta ka ba ngadang ya prade ngai ing san ya ka ka scooty le ne ka scooty na ka bai ka bran hang ne hapring khra hone ru srong ban ka ba shu tap daga ne ka jing tap scooty ha por bane pa her station room ru ho ngai I kadan ban ana par khale si di jong nong khwai I le si bari khwai shekini ki jaka kan banda pedru
ke ikan ca padem I dan ti ban khwai I shinuru te shu lorni shu pin khnar kan ke kadika skuter hendai tu skuter rem tapa kebarang I top him chu desi de jong kinunu kibri bawan dan kam I shini I ne ki no balai tu ba de tho diang ne kamta I trai ti ka bhaban namya khulya I palat banai pit palat ru ya ka mar jong kibrio ban ba ngenya ya bikal tira jong ban ya lip ndabit ya ka kamram ka jong le jong kan tuklar palat ya ka kam ka jong kibai desi marba kam dehi ka kam pa sniwi bikilia ban ngedru hakata kalanti ban ngedru ya ke ba te porok neru pederu ngala yabno shasha ban poino khamkloi shale ki kam ki jam ki jonga ban ban phaino shra yengru kumju kan na kaneka chungwa nangne na po jaka ban pohine matabreng ibeng kuma ka don jaka ibeng tikawa ang te ngai leban khongot bang khinjan sun isyan em kalung riat sudah iban keslong pau hitamul mala kamda shai plat do ta te anya bino shaban poino shalaki kam ki jam pat shayang la chong ban aka ju porung shu pan knoi phi ba su pha ban se line share ba subscribe ru ga videos jonga ban kan mau ru pan sa ya comments ru kumchu kopli shibun